Khublei ïa phi baroh. Na ka kitab jong Isaïah nongïathuhlypa, ka lynnong 66, dkhot 2. Hynrei ngan peit ïit ïa uba sngewrit bad uba khuslai mynsiem, ïa uba tieng burom ïa ka ktien jong nga. Peit. Kito kiba tieng burom ïa ka ktien jong U Trai, u ong ngan peit ïit. Bad kito kiba artylli ruh wat klet, ba sngewrit bad ba khuslai mynsiem. Kumjuh ruh ka Salm 34:10 u ong kumne: Wat ki riewspah ki duk bad ki thngan, hynrei kiba kohnguh ïa U Trai kim kyrduh ei ei kaba bha. Peit, khamtam ha kane ka por jong ka jingeh, ngin ym klet ba ka jingïada jong U Blei kan don bad ngi haba ngi tieng burom ïa ka ktien jong U Trai. Kumjuh ruh ka Salm 119, dkhot 161, u ong kumne: Wat la ki nongsynshar ki ban beiñ ïa nga khlem daw, ka dohnud jong nga ka tieng burom tang ïa ka ktien jong me. Nga ong ïa phi, ngi kloi ban kohnguh ïano ïano. Hukum shane shatai, jingai jingmut shane shatai, hynrei ban kohnguh, ban tieng burom ïa ka ktien jong U Trai ngi shem jingeh. Bad kaba best dei na ka kitab Ecclesiastes, da Khasi dei kitab Kohelet, ka lynnong 12, dkhot 13 bad 14. Sngap. Kane ka ktien pynkut, ynda la ïohsngew baroh, to tieng burom ïa U Blei bad to rakhe ïa ka hukum jong u, kane ka long ka kamram baroh kawei jong u briew. Peit, jinghikai kaba best ba ngi ïoh na ka ktien jong U Blei. Te phi lah ban pule ruh Ki Kam jong ki Apostol ka lynnong 2, dkhot 43, ka Gospel katkum Lukas ka lynnong ba 7, dkhot 16, 5:26, kine baroh ki nuksa na Jutang Bathymmai kin sa ïarap ïa ngi ban sngewthuh ka jingshisha jong kane ka ktien jong U Blei. Hynrei ngan phai biang sha ïa uno Isaïah nongïathuhlypa, u ong kumno, lai tylli ki kiba ngi donkam ha ka jingim jong ngi. Ba nyngkong, ba sngewrit, ba khuslai mynsiem, bad ba tieng burom ïa ka ktien jong U Blei. Dei ktien ngi kloi ban tieng ïa kiwei, ktien jong kiwei, namar ngi tieng ngi kloi ban kohnguh, no. Ngi tieng burom ïa ka ktien jong U Trai, bad U Blei ba don bor baroh, Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid un kyrkhu ïa phi.